Kakasi Students Union haringkat ke jingtemu ke babha kata ban penslur yaki samla pule khasi ban yakun haki examen civil services kata ban don na preng jongki ban kiu kedan officer Indian Administrative Service IAS hak nyau tarik urempang araja arpusan kalau beteng penlong yaki examen hak sien ke baar kata bagi samla ki bapas bha kin yo kalat ban syapen tebet pat ban yakun yaki examen Union Public Services Commission UPSC Delhi Kisam lagi bapas ya khamat hakane ke examen bapenlong da kaseng kin yo ru ya ke jingkershan ka bapura khamtam ya ki bawan na ki long yeng ki baduna ka yo ka kot hakane ke sngi usamla Richard Malnyang Assistant Secretary Education Cell ka KSU ulaong bagi don palat chispa ngot ki samla ki belawan ya kon hakane ke examen bad ki bapas kin yo ban lecha hikai pentebet haki coaching center ki badon ke jingetrai lang bad kaseng kata ban ya kon ya ki examen UPSC Usama Richards ulaong ru bakaseng kasngokia ba om shamla yu I ya ki officer IAS na pedeng ki khasi hakini ki khat ar bat khat lais nam baladam ka kani ka exam ke bangi penlong ka sni ka nyau tarik chung rompong sama aja pusan kani gade hadin ba nagaleng kaseng la pelaj ki form habide bat kena ki bedan ya chung pendap ya kicing Petibet haki ka exam UPSC ini civil service examination. Tekani kade kesin ke baar nak liang keseng ka lasim kani ke bentah pada usnam arajar arpo ulai keladon kade ke examination ya bagi peluang kani ke cui ka jaka apo sekolah nehu. Tekani kesengi ke pemerintah ni ba ibun ki samla pule ki ba wan bentuk ni exam peluang dah keseng. Pat kumba ngilabu hi kendon prepare habide bat ki kene exam na kaliang kaseng kan sajid ini ki sama pulih ki ban pass kene examination ya ka ba ni ngin na kaliang kaseng sa pernah ya ki result agi segi ki banwan bat lembangan ni pernah ya ki result ngi sajid ya ka tu ani ki kena ya ka ba lipet tibet support nombor Delhi namata kene ka exam civil service examination bala peluang da kaseng Ti kumbakan nunggut iki kena ki bawan ni sementang. Ki sama ki bawan tho ni examination kumbangi la apply ki form barok hi ki wan tak tu wan ngut ki ba kena pan wan sekan examination jadi kumka jing tip pelum ke bangi dang syolum long ba sama puli bawan tho long spa tam Patu gini ki samla pun bon thon exam pi kide tang na kat long ba selong ne pi kide ne stan tang bang ki kini ki samla puli ki ba bon tho ne examination kimbe tang na po so sula kide na ki than kan long dong pher de na jan kia barok ka ji so dong jan ko ti na trap long tho ne examination Ti kumbakan nunggut ithai kan jit kaseng ada ki kini ki kena da ki ba pas dengan exam shup kin jit li bor kha ki ba pas dengan exam ne pin shu select ki katuk ani ngun MK selection process nama kalian joseng kalau ngejit itu kiwan syahmat. Te habide batka nomor ya bagi ngin pak sipo Delhi ya kini ngin sa ya penbek nama kade kam ka bangi ngi jing tip kade ka pedeng jong sang begitu samla puli ban saja. Ta habai dai bat kini ka jinglut jeng sipo Delhi. Mano ban bei pisai kini la kade ka seng de ki ni ki khnaro ki hapi ban ailang kandiat kan sai. Kade ka kemenitip ke scholarship ke cintan pam kata ru kosong ke jing penbek jong kaseng bagi samla puli ngin pej ki samla ki ba sajet ki dei wan nak lo yang sam ko bokum no te pakani ke jing ya penbek lo ga ki wan yang sam ka ba kam stom kam jinjar na ka seng yen la ban ai 10% ta jongki dei pat na benta samla puli pat ki ba la ban ya kesan lem te kan long kat ko ji penbek ya pedeng jong kaseng bagi samla puli ki ba pancak mak ni examination kai ke bi ka seng ba kalong ba jing pha jong pi kena ban puli ban le kini exam kai ke ji jong pi hatok bali bagi dunai ta ki officer sarkar badum haki office ba ke aku mengitip hina du usna marja khatlai hi ni padon hiru samla ne usamla khasi ban pas ya exam UPSC gideng ki papas na jala jungi ne pem dei pa ki islam bu jongi te kani ka pulong ya ngi ka seng ya ka ba nilak dongkam ya ki birokrat selene ki noktrei belong ke officer ki tiba pher dong sekolah jala bagian dei na ki dok islam bu jongi kani ka lat ya ba na kaliang ka seng kalasim ya ka ban ai ya ka jingkersan ni semla pulih
Bagi sung thu hi bagi don ki coaching center badan po Shillong. Hindai ngini keren pat jing sha ba ki babun hi sama pulih hi ki bakwa perbit naik sam kamni kambun hi le chipot dalhi. Hindai bagi don bagi sama pulih ki ba se ki ba sim cincar yang sam kimla ya ba kin le pentibit ladi te kaseng kasim panai ka lenti ya ba kalong mau jingking ta jungki na prila de ki belang ba kaseng ki yo pentibit su jing terang ko jungki sipo nong ba dalhi. Kuma piong manta bagi don kita coaching hapo Shillong tama piong babun ki kena ki sedali hatu kai bu pi hatu long kambit kambyang kita coaching kelas ki badan hangnya Alam nak bendong kita ka jing bit jipa jing mambit jing pembiang ko jungki te hendai pat ha ba hatu long pi ki samlahi ki kwa sha balik ciki caka ki center ki ba penmi kambun sok batiang te le si gila ban peja kata ka ukom ro de ka wei na tu ka coaching institute to ka nomor ki pas mulau senam tengi khambe hila dai ha kam ha ki school nei ki nur le khambe ki ha ka ba ki jaka pule ki penmi ya ki nong job ki bubun Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya